Ka Henyu Trap Youth Council Opar Shillong Circle. Harangkat ka jingat trailang bat ka hima melim haka sautrek jeleu arajar arpuar. Kala penlong ka program tungding ha ulum Shillong. Kane ka jing tungding kalongru shibenta ka jingra khe ka sngi penek pensa ya ka memariang. Ne ka World Environment Day ka bala jura khe mala usnam haka santarik ujeleu. Henry namar ba menta usnam ka ha pa ka sngi ublay. Kumta la penlong no haka ne ka sautrek ka badai ka sngi sajany. Haka ne ka sngi lawan banyas nok tilang ka EM jo katat klau ka KHDC. Ka kaung Magdalene Kesau Kumi ka badai ru ka MDC jang ka umsning. Ba Mitchell Wankar EM katanat Fisheries bat MDC ka Laban. Menteri Kharluki ki officer ka KHDC. Laya shimentaru bantungding nadu u presiden barang ba kasang ba Robert John Karjarin presiden KHYC Opar Shillong Circle uba Jimolong noyalam ka project Clean Surrounding uba Jefferson Kenjing bat kit khot KHYC Shillong City. Hakane ka sngi la thung South Pa tanrai kiding hajan ka jakale niam jong ka hima melim. Bat kum shimenta ka jingas nok tilang ka KHDC hakane ka sngi kalano sanyang ru da kosong pisa sya KHYC. Ki yakani kasngi le asi ka de la shai kasngi henry ngi yo menyara ki yakani kasngi klashim shai ta initiative bat kumnu ban penne pensa ya ka me mariang kum kata ka EM ka badan hang tai po district council ngi jukran bat je thir jing mut na ka por shikapor kumnu ban penne pensa bat ban ri ban sumar yaki klau ki betap yaki ki wa bat kumju ya ka me mariang amdai ka jingkit khli tang jong ka sarkar Tani jong ka department, henry ka jing ba kli, ka de ka jingkit kli, ka jong pi way, ibadon hagani ka jaka, bat kum juru inong shnong, way, kum nu bandri ban sumar ya kami mariang. Habang ipet ya kani ka sngi, saudong saukun, niyo ya ki klau ki betap, kum juru ka jing jarngam jong ki klau, ki sentiu, ki skut mo, ngai shisha, ya kata ka leer, ka ba khuit, ya ka bingyo ban ring mensim. Kabawara shisha ya kajing kot kajing kia. Ho ekipor ki baladap lingba kajing ya snok tilang bat kajing ya merjing bot legal advisor. Habang yo ya kajing tang jong ki klau. Kawara shisha kajing susi. Tangi kum kita kibran benta ka department. Bat ngi jushim ya kilat kelenti bantho syakihima kisim raj kirang ba shnong kinong shong shnong. Kumno ban khangla di kita. Nama ladangi thang ki yilum ki klau ki batap kaura shisha ya kata kala air ka basniu bengiring mensim ki marat ki baran hapo ki yap kumju ru ki kanbat ka bangi thung haki klau ki batap kaura shisha ya ka jing julor henry ngakarpat way hang ni baran hang ni nginya snok tilang na menta ka kam ka babha ngi don kam ban penne pensa ka mai mariang ban penjer ngam Bat nga kerpat scam ya pi kum ki HYC ru kebedan hang ni kum kata kaseng da kapor syakapor baga ni kakam ka babha kanumkut tang hang ni ngidon kam ban trailang bat ka hima ngidon kam banya snok tilang bat kirang ba shnong bat ki dor bar shnong bat ki seng ki paper klem da ken shiliang yanu namar ka ni ka di kakam ka babha ka banwan ra shisha ya ka jingkla hapo ka jala ka be ka jongi bat kum juru ngiyo shisha ka di ka jala ka barius pa habangi pet habun kiliang por by menteri Kharluki ong ba labon ba kisnem ba kilaile ban thongding hakani ka benta bat regi don regi certain group ki mo ki ba wan tang ban weng no ekini namar kim kwa bani ya kata ka jing ba kim kwa bani ya kata ka mariang ga itna bat kumju klam daklet ekini ki staff nang thina po hima malim bat kumju baro ki members jong HYC ki badon lang hangni ai kublai kerpang ipi baro ka jing thongding kamdai ban kot tang jing thong diang mo kumba omne namar ba nyapet yakni ka project surrounding ladang i thong diang ubon tang uding handrai lada ki jakhlia bre kalong kumju ladang i pet ka problem ko ba he ba manta phi i ya ka the ka dang sai abang ilet nang ni por ha ka por ba jul slap ka jing ile aran man pet ka dam sai namar hang tu la per lo ki jakhlia baro ki ba tuot kleng nang ni na po sor Shillong bat na ki jaka ki ba marjan Katu kalalong ka aisor na kabanta ki pajba ki bukan nabar. Ngidon ka jaka ka ba itnat adu kata-kata. Bar kumjuru ka jung pentut jakhlia hakiwa ka penyap no yagi do kha le ni kinja ki ba im hapo ka duriaw le ni hai iwa. Ngale asngo mene namar ba ka jing nagani ka global warming ki ba bun ki jaka hak perthai kin sa sha telep no hak Hanrai ka ba kong san ni jutim nem ba way udien uba shispa mitar uba jingjong ulong kumba prahadu shipau dai mitar
uta udi haka proses jongka photosynthesis ngani thoi pi haka sisisan jong tu udi ngi la bandring men siem shisnem shiphongut kibriu ipun mi yak oksigen shiphongut kibriu kamot haka shisnem kiring ka oksigen ka bayo na uboy udi teladang ni ot yang woy udi ka mamut ban ong ngila do no shiphongut kibriu shisnem bandring men siem yak oksigen kanu ngalong kiba ngalong ipi ngirong kiba don bak do kata-kata oksigen kyo pentip ya ka oksigen ya ka jing kam ka oksigen nang ta ya ka jing kordor jing oksigen lada pidon ha ICU bat hak tu porom don oksigen ka pertai berkhawai klayamat ya ka jing jenjar ba umyo oksigen ha ka por jong covid ngilai i ba kle kini oksigen lawan ra na kiri ba pher syakwe kiri ban transport ya ka oksigen dan rai mangi pada ha bangi ot ya wo dia ngi pendu no ya ka oksigen ka ba mi deki galan liter santu kiba mi deki galan liter te kiba pun mo kiba ki point ki bangin keren hari ngewan hang ni mentang sengi ba ngenang kumbangi ong hang ni mo kaphang kalong ban pendap ya kamai mariang mde bangin pendap lagi jaban ban pendap ru hang ni kadang ke limit mo bagi pendap kelumar kamai mariang kadap pet ke sor juai mo pet ke sor juai gini sengi ngelai i kita ki kali yang daki benai daki lajan metal lajan ru benai ki kali tak jaka banthe itu jakli amdan te kai gini kadai ka jingle ka jongi ki brio mo lada ngidon ki skim ki ba pher lada iwei lani man ki sunong ki don la ka jaka break nyut ki don la ka jong ka jaka bakin ya gitu ki nyut bakin pelong fertilizer bakin pelong kamut kari jongi kalau ngobor spa ado kata-kata ngilai dang hakini ki sini hakikot kubor bahagaro hills ya gitu ki nyut kiniar la pelong sebo la pelong fertilizer tengi don ka proses ka ngidon hang tai hapo marten hang tai mo hamulai mo yang ru hang tu ngidon ka tu company ka buan hang tu ban penkela ya kini kinyut syaki ki sebo te ngidi ban ba husiar hakum kedi ka por don bok ngidang don kini sipai jo mariang kimde isu sipai jo gari ngito omni sipai jo mariang tengi dang don kam banlong sipai mariang mda don kam re bang ini phong dersi kumni mangamo fi ngila banlong sipai mariang te ngatarai ha kini isnam ke bangwan gin isibun ki sipai mariang hamdam ki samla ni nomor banlong sipai mariang hala yir ngila banlong sipai mariang itung boy dia ngila de sipai mariang te kule chibuni fi baro pil ailat inga bang don dekat hang ni sengi asngau don bab ni don lang hakum gani ka sengi kapde ila syai ka sengi joka me mariang tambah hap sengi blai ni pelong mak mentah lada man usnem ngitung ding advance kum ni kum mangile mentah usnem te kamut ar sengi ka pelong ha ka sisnem kamut ka me mariang jungi ka ladap lagi ding kisi seng gisek kan mau jan manus ndam ye kiniki program thungding henrei hakipor kisnem ke blalek na kadau ka jing bomyo jaka tikna ha kapsor gisek penlong hanong kendong henrei ngisngungu sikadaya ya ka hima melim kabala ai ya kane ka jaka bangin thung ya uni uding ya kini kiding ha kane ka jaka jongpi klem ka jing arab ka jongpi ka hima ngaso baong ba nginom la ban penlong le se ya kini ki program ha ki jaka kapsor ngaso ban ai kublei ru ya i ba jongkani ka project ki bala no senjang ya kini kiding klem ka jingdor katlang ka jongpi ru nginom poi se hani sngi ngaso na kublei ya baro ki bala dor katlang ha kini sngi ngakan mau sa ha school ba nei hu kat bangi dang perlong ya kawai ke panel discussion kata ka panel discussion gadi halor ka ILP haisnam arja khadar ladon wei yuri urang ba pastor hajing sha ya banganam kwa banjer kerteng ani kapor habo wajing keren ha kata ka panel discussion kumuwei naki dekon uong pangidon kam kerki ya ka ILP namar mengi khun benriu ila penjot that nya ka memareng ka penlengo yu babun basngap hang tawa kumno kata ka LP ka ling bat kejing penjobo ya kami mariang bat kejing kela jo kami mariang hadin bakut kata ka panel discussion ngalakali yu pastor pimut yu ba piong tu wang kejing isa nga keren kenang tang stengah klem pensai kenang bakin keli nomor cek bom don bakali ha kata ka discussion pi keli wa pi dengan yathu wang pet chane kejing don jong kata global warming nakadao jong kejing umno kilung tha
bat nakadaw jing kela kamariang kapenlong ya kaduriaw bakan kiu nakapor sa kapor bat haba kaduriaw ka kiu nakapor sa kapor kawai na keri ke bah cakta atam ke di Bangladesh sisnem kat kum ga brak report wang daki spa kilometer ki Jakarep bat ki Caka Shongying jong ki briu ha Bangladesh ki sya tap no ha ka bat ekstra na katapat daki spa kilometer ki sya tap no ha ka umlu ka bakamblong su ka Jakarep te setang no wang ka Bangladesh kat kum ga jing ai jing ken jong ka UNO ki ong ba lese haki arhajar sanpo marsiteng jong kari Bangladesh kan don no po durio Tilada marsiteng jong kari Bangladesh kin don no po durio kumut marsiteng jong kinong song sinong jong ka Bangladesh kilaban kiu sari India bat hangta ka target ka benkong kan diga North East te marsiteng jong ki bru ha Bangladesh kilapoi ha ki pokrur tu wang kanang bangila banyadaya ta ka jing rung ka bansawan na ka jing jot na ka may mariang ihap don kam ya ka LP but kam tam ya ka LP ihap don kam ya ka may mariang kanang ban delay ya kata ka jingam no jang ka Bangladesh te kum haseng ka basat keren ni ki issue jang ka jet mriu na ka por sa ka por kani ka jing yadaya ka may mariang kalong alambing hadu kata ngidi basung thu biang ngidi basung thu sai ba kamdei boong ba kamariang kadon kam yang i rengi de basung thu sai ba dang kam don kam mangi khun ban riu ya kamay mariang ban kamay mariang yangi kamay mariang la da kam la sya kapen i la ka jong ka bor kawan ra usai klun kawan ra ye ki jing penjat ka mariang la jon ri mangi ku khun ban riu da lele ru em nginom la ban im klem kamay mariang de kamariang ka ba penbit ben biang ka bai ka ler ka bai na dong sedong ngi te kum ta ka di kamram ka jongi ban yada ya kamay mariang di let's say ban pen internet ya kamay mariang ri mangi don kam ya kamay mariang lihat jung ulum sulong kumang itip karib ka jay beriu ketip ulum sulong di ulum bodanam ulum bojorong tam apa kena geri khasi barka makalahi barakawai haung ni ulum sulong dabsa yaki kendai teli ki tolong jong ke sulong hi barakawai kita tolong kolong ko sulong kum jarasai kum sirpi kum dingliang kum kan kum ngat kum yau tong siem bat kum jeling kini ki bala besa ya kari khasi ke bi ke jungi kini ke jung thung ding jong ka HYC kayudon ne ke jo ke jung bot ban penne pensa ya kini ki bi ki bala besa da ka por sha ka por ya ki junun kam jungi kum ki kun ben riu te na kaling jonga nganum kren sibun tan ngai kum le kerpang ya ka HYC upar slong ya ka HYC hi barakawai ikmilti bagi segi por ki ba dangwan nakaliang jongi kum kahima meliam nyimsim la song klikti ya ka lum sulong kum kalau menta ngilaya sign ka agreement ba sol department sibenta na ulum sulong ba ka jingha ka balabon ni hi bala skiding kila don bantung kini action ban penne ya ka jing jerngam jong ulum sulong hakajuk por ngisim ru ya kalat ban kerpa de ki arngot ki yang buram kamtam idon iyam badipe ya ka klau ba nakaleng kay mamaliam i appeal kerpang si madam pada long kabala nakaleng ka dosung selung ikmi ya ka jingi lang nakaleng jongpi kenang ba nakala ka jong kapat pi ba kade kalum sulong kamde tang ulum uban penda ya ka jingcerngam ya ka sulong hi barkawai ya kita kindai undi kena tang udan do ya ka jolong kerpang haba nasilang kati jonga ka dong ka cikala niam haka ba hima maliam malau snam ijubendap ya kala niam la rekom di kalong ka bosong tuna apa ka giwe pat ki para hima ba tang hima maliam hi ka bodon la ka jong ka benta ka